JINGPULE nakashiti Banyngkong IOANNIS kalnong kebasan khotsan hadu khalai wei tau ba job ya keperthei utaken yu banget bau jisu ulang ukhun ublei ujisu kres lawan daka bat daka snam tang daka handrei daka bat ka snam umensim ulong sakhi namar umensim ulong kajing shisha kumta kisaki kilong lai umensim ka bat ka snam mat kine kilai sakhi kia marshang ladangi pediangnya kasaki ki brio kasaki ublei ka kham krau kadei kasaki bau blei la ai shapang ukun lajong utau banget hau kun ublei udon kasabut hapo ladehi utau banget hau blei ula penlong lam ler ya u namar shem langet ya kasaki bau blei ula ai shapang ukun jong u kane kata kasaki bau blei ula ai hangi kajing bom jukun bat kane kajing kadon hau kun jong u utau badon yau kun udon kajing utau bom don yau kun don kajing ngatho ya kane hapi kibanget haka kerteng jong kun ublei bapin dup tep bapidon kajing bom jukun kaktien jong utrai JINGPULE naga gospel kat kom LUKAS kalnong kebasan kat khot khat ar hadu khan riu Shisien hawau jisu ladon hakawei kanong ba lawan shau ubriu bashir yang dau nyang lengkun habayo yau jisu uladam khrop bat ula karpa dia ko kenrat lada memon mela men khoi yanga ujisu la kener bolok ta yu ngamon ula jubab to khoi no mar kum taw nyang lengkut ula ja naw taw briu ujisu la ong hu wat ya thu briu henrei lej bak sha ulang do bun pe thu ya phi nang ta tu terwa ka jingknya ka bau moses ula hukum ban penlong kasaki haki briu ba phi la khoi Tika namu jisu kananang priang keleng bat pai ba babun kiawan banyo sngew ya u bat lapan ko ya kajingpang jongki henrei ulalek kha shaki jaka kenja banduai hangta ka gospel jong utrai